Kababahaya ubriu bunkit ya galingkor haba udang samla laong Dr. David Lingdo da kabapin kan mau ikintin bakhu merato kitab bakhu jong blai na ka jingrawai sosen ai kalendong kabalai khol arnyo kabau lakren ha ka jelang pli yak food fest jong ka Christian Endeavor Society jong samla kabalang Presbyterian Umran Dairi kumba julong man laus nam ki samla ka si society halagi balang-balang ki bahap hapo kariboy sinat ijura ke katayo ki samla bakasi utrai bakarpang ki samla akatayo beningkong urisau ba mentau snam kasi utrai ki samla nega youth sende kan hap ha kasan tarik urisau kumta ki samla si society Umran Dairi ila pelong baro sitiyo ki program mafer ba menta ka sau tarik urisau aja opsan ka bahap kasi sanjan ila pelong da food fest man penyo gi jingrap kensho pisa na kabenta gi jinglan kam ha gi jing sakri jungki apo ala kabalang asa hilang ha ka jingpli jong u Dr. David Lingdo ya kate food fest da ka jingdan lang kinailam gi samla itemen mesan mat girunge jong kabalang borokaway bat ki samla kila tre shitom bandi da ki jingbam basyam bat ki babang Jingkemen kalong gajing sengu yo try na mo pala ingi bangenya lomlang kumne ka food fest wala kalong ka kumno rendri ka day pat ka part yanam taga raising fund jong ka balang ka pafidon nagabanta ban pendep penbiang gi jenong kam baharukom jong ka balang bangangai bakane kam day tangkalat jong ka jinga kamai nada kalong kumta te ngatrai try la mi sesen ban sim do tu sebab mah ban sempat tengah try unbe sendon yang ini ndai kalong berat unbe ingi na yang mana tena kalong kata ngi hap ban sotro bahapang idan kum kini ke bro kadai pengen ampan crowd brom you play tengah juang berobor ka jingem junga hapang ale ke ajukeli ngom try hatu hapang ale ini ke kapan brom na ame tadi ka jingkeli la kalong asong hayeng ibaret nei bahe na asong hagini nu ki benta ne hagini nu ki jinglong jingman ke jingem ngide pedan burom yo play te kata kadai ke ba ka jingle jom hiki kon samla kaban pelong ya kene ka food fest ka pedan burom ka pedan burom yo play to nganget ba collectively hi fietre fiakta lada kamde ba fietre yakta daga jinstu jumbat kanum orlong kane kala ban prospon la ban pen ayupat da kumwe ngringa aingu you play ba nganget ba ka jinglong mo kata ka unity ka jinglong kawai ka kai ngi ka bor bangila ban le ke boro as a Christian Endeavor bidai jonga pelang Presbyterian Ripoy nganget ba nani sikmat pidang teli pidang long kawai hamtam ha uju umensim jong play pinang la ban ya ban pen klan shishu ya ga jide kum ki samla pidan shibun gi ke ban le am dai tang hakane ka food fest there are many varieties of activities ka ba fila ban le namanta ban priang ya ka gospel mo te ngajupan kan mau haba ni julai yang kini ba uway nagi nong yatho jong ka si nong tho jong ka kitab sosen ai mo ka lamentation book of lamentation ude u prophet Jeremiah ude ubre uba hakatu ka juk hakatu ka era kaba bahayo u ban man penedai para bre wat berti para kher ke mar paramer ke jong u penban u Jeremiah haba utho ikat lamentation u ai ya kata ka way ka message ya ka chapen riu ki jong gijiu wong ka bahaya usamla ban kit lingkor ha ba udang samla lada andala temen ba pin kit lingkor kalau ka ba bangin kit lingkor ya kanu ka bangi kwa ngi terang ru ka de ka besitong tenamar kata kong gi kon samla jaga balang ne Umran Dairi Presbyterian Ripoy ka society nga I could play pi banganget botra norinkat ya pi bat kamtam ye ba one sing ibala pentip yang ba ngin sa pelong ya kaneka food fest ba di ong pihak ban one bed tengaru ya communicate badi time to time nga yele ban ajing sutu bat nga yo i by iru idai ubriu badone ka jingket clear he is a man of responsibility dalam long ubriu badone ka jingket clear nga ngait ba nga nganong poy hang neman tangan confused te aingo yo play ba aga tem ripoy barokaway hi menta bidai bag ripoy pidang ya pelong ya kaneka yu kaneka nang hat aga trends jong kaneka ripoy society bat ngait ba sekiway pat ki program pinang pelong to play nung kurku yu pi ku play shipun pi baro